Ngiai ngo yu blay bengila bandon ka yeng ka bakentang khoi ka jong o ban ai hau blay ka jingo bat ka jingiro ka badai hok ka jong o namar ka jing it ba ka jong o yengi ban ai yu Jesus Christ ba unlong pen em jangi ubala kha ka ne ka perthai ubala sha shitam bat ubala sha yap bat hakum ka ne ka sngi arajar sne menshwa ulami pat na ka jingtab paduta udai utra Jesus Christ. Kum ka balang Presbyterian Mauro ngi pediang sobhaya pi baro ki para bangit bait nado ki temen masan bait ki jangi ki dekat komiti balang ki longkme ki longpa ki parlok samla ki heb ki baret rengkat bat ki para bangit ki bana ki bai pat ki balang ki bajuan ji seng bat ngi nakapor sakapor ngi pediang sobhaya pi haga kerteng ka jong utrai bat unong pen em jangi u Jesus Christ lembat mapi ki ba khmi bat ki ba yo sngoy ka ni ka jia seng link ba ka YouTube channel jong ka balang ngi pediang sobhaya phiru shaka ni ka jing shakri ngi don rengkat bat ngi i Reverend P Nyeuta yai bangan sa penitho khamba shibet ngi pediang sobhaya phi pastor rengkat i khunru jong phi i ba wan rengkat shaka ni ka jia seng ha ka ni ka no phai sngi to bleun kurkhu ya ka ni ka jing shakri ka jongi ngini pendem haga jing duai au blei bok pau jangi bah beneng ngi ai ngo yeme na ka benta ka ni ka por ka bangila bandon na ka yeng ka bakentang ka jong me ban ken mau da ka jing kemen ya ka jing mi pat na ka jing tep ka jong utrai bat unong pen em jangi u Jesus Christ ban ngi ai ngo yeme ko trai bangi yo ban rakhi ya ka ni ka sngi da ka bangi slok lang hang ne ha ka yeng mane ban ken mau da ka jing kemen ya ka jing job ba ka jong jisu to don rengkat bat ngi ko trai bat ki benta baro jong ka jing shakri ka jongi ya ki nengi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong trai bat unong pen em jongi u Jesus Christ amen ngini shakri yo blay da ka bangi arwai lang ka jing ruai ka ba kendai pau bar hadien ka ni ka jing ruai ngakerpat ye wei ni kidkhot komiti balang jongi Mr. Bayar lang warjri ba in sngo bha ban yalam mingi ha ka jing puli na ka htien ka jong blay bat ka jing duai I organist ha ka ni ka jing seng ilong Mrs. Aibyang me ka kharsa no bat inong yalam jing ruai I dei temen besan WM Ramsdam katno jing kemen jisu ulami pat bor jong ka jing yap jisu ulabatat senran jong u hi ki yeshem markmat kata ka step ba jisu lami pat ka jingruai ka bakandai pau Kano jingmen jisu ulami pan Bol jong ka jing yam jisu ulap tan Sen ran jong uhi ki ya shem markman Kata kastem ba jisu lami pan Kano jing men jisu lami pan Ulami pan Kano jingmen jisu lami pan ulami pan shisha habor ka jing mi pajong hu jisu kasni ka jing ya kam ladon borshu ka jing tep dum hi kam la hum you thrive ulami pat hagasmi kabalai Kano jingmen jisu lami pan ulami pan Kano jingmen jisu
ulamipan sisya. Haleluya ngiyak men ngiyarway bendan buram ya uji suutray laki pat syab ning ban syong baru pa ban yaya sana marjong pi jonga kano jing men jisu lamipan ulamipan kano jing men jisu ulamipan sisya. Haswa bangin sio pan pendem hau blei ke jing duai ngan pen sngo kat tu kat ni ki kentin naga ktien ke jong blei ke be dei bat ke ni ke sngi ka bangio ban rakhi ya kata ke sngi ke jing mi pat ke jong trai ngan pen puli na ki artli ki benta kata naga gospel ke jong Lukas kalenang ka ba arfusau kat tu kat ni kita khot bat ru ka wei ka benta na ka city ka jong pol chaki nong korin ka lenong ka bakhat san kat tu kat ni kita khot ki kintien ki ba ong kum ni ti hagas ngi ning kong katayo habakan sa shai berngut kila lech shakata ka jing tep kidara e ka jing ubi ya ki balaya pen kre bat lasyam bat kilasyam balapan telun no yo mau nakata ka jingtep haba kilaya besut hapo ti om shim ya kamet jong ujisu ubau trai kalajati haba kidang ya khuslai syapang kani hakmi ru arngut kirangba kilayeng hajan jongki haki jankop bapernai le ti kat ba kilas ya syapting bat bakila ya pendem laki khmat syaka khendo kila ong haki balai phiwat ya uba em hapdeng ki bayap om dan hang ni rei ulami pat tu yakan mau kumno ula ong hapi menba udang don ha Galilea uda ong ba kadai ban ai no yau khon ubriu ha kikti ki briu ki bapop ban sa narpna bat ban mi pat ha kabalai sngi te kat ba kidang kren yakini ki eru ujisu hi ula yeng hapdeng jongki bat ula ong haki long ka jingsuk yapi ula ong ru haki kumne la tho ba kala de ya ukres bansha bat ban mi pat de na kinong yap ha ka balai ka sngi bat haba ha ka kerteng jong u on yalap ya ka jingkala ka bamut bat ya ka bamap kipop hapdeng jong ki jaj ben riu baro da ka basdang na Jerusalem pi long ki sakhi ya kini ki e
Henry ladai ukris shem lami pat te kumta ka jingalap jongi long ka bale no bat ka jinget jong piru ka bale no te ngapen tip happy ko para banget ya kata ka gospel ya ka bangalaya lap ya happy bat ya ka ba phila padiang bat haba philai yai yeng ru da ka ba on pen em ya piru lada pi bat scam ya ka ba kumnu ka tin ngalaya lap happy lemda philanget leno tu blain kur khuling ba ka jing pulien ka tin ka jong play ngin dam ho play ka jing dwai au play bok pa jing i pham deng sashisien ko kan rahat ngi wana jan jong me hakani ka no phais ngi ko pa banai ngu ko pa ya ka jing doring khat ka jong me ya ka jing doring khat ka ba male lam ya ka jing em jangi kum ne ko bangi long ko pa hadu ka ni ka khlep mat ngai ngu em ko try ka ba male lam ngi ko pa bi ling ba jong ni ka por ko try ya ka ba kum ki khon ki jong me ko try ngiyo ban wan shiga yeng ka ba khot ka ba kantang ka jong me ban yo ban e shakri lang ko try kum ki khon ki jong me kum ba ka ni ka sngi ko kan ran ngiyo ka long ka sngi ka ba karpang ka sngi ka ba kraw ka ba long ru ka sngi jong ka jing job ka jong me ko try ya ka jing mi pat ka jong me na ka jing tep ba long ka ta ka jing job na ka bor jong ka jing dum naga bor ka jing yap bat naga bor jong ka pop ayung ira khmat jame ko kun rat sa shisien pat ngi wan ban bu ti khmat jame ko trai ling ba jong ni ka por ko pa bangi yo e ka ni ka jing shakri ha ka ni ka por o ni yo snow ya ka ba mela don ring kat na du menedang step ha ka jing shakri jong ki khon hap ki baret ko pa mela don ring kat ru hage jing seng ka baning kong jo balang ko try bat hadu ka ne ka por ka bangi yo ko try sa shisien pat bani seng ye ka kerteng ka em bat ka badan bor ka jong me au blay to pen kentang no engi ling ba jo ka ne ka por ko try ji su ba kordor nga duai hak mat jo me ko pa kat bangi dang don ha ka ne ka por ka ne ka yeng ka ba kentang ka jong me ko try ngin yo snow ko pa ya ka jing alam ko jong men sim ba khoj u jong me ubay alam mengi hakimen sim ki donot ko try bangin let shakata ka kamra ka bhaneng ko try jisu e bangin yo ban sham bat mi ublay uba em ublay ubangi shakri tangyemi nget ko try baling ba jong ka ne ka sngi ko try ka bangi yo ban ken ma ko try ka sngi ka ba kerpang ka sngi ka ba koridor ko try ka sngi ka ba kraw ko pak hadu kata balam dade ka ne ka sngi ko try jisbe ya ka jingmi ka jingmi pat ka jongme kan long la me mem shim la mi pat ko ma ka ne ka sngi ko pa kan long kabalana ka jing em jingi kum ki khun ki kristan kum ki banget ki jome ko try rede ka jing mi pat ka jome ablay ka long ka jing kermen ngi sa shisien pat ko pa bokom no bengang ya la ban ya chaprang ha ka jing em kum ki banget kum ki khun ki bla sius pa daga dor ba ka snam ka jome jisu ko dor na mar ka ta ling ba ka sngi ko try to ai bangin long ko try kita ki khun ki ba yet ki jome ki ba ai wan khmat jome ko try ban pen thamai ko try la ka jong ka jing em ko try da ka ta ka jinget ka ba scam ko try chi su ko dor bangin long kita ki sakhi nagam ta ka kerteng ka ba em ka jome ko pa bangin long ko try kita ki ba ya lap ka gospel ling ba ka jing long jing em ka jongi nang ne shakmat ko try ka jing hat lenti ka jongi kum ki khun ki jome nga da duai kan rat ka ba man isne ya ka ba man ya lam ko pa ba i ling ba jong ka ne ka sngi bar ko we ko pa ba i bo kum ki banget ki jome kum ki khun ki jome ko try ngin la ko try ban pelet jengmut ela ka jong ka jing em ko try namar deling ba ka ne ka sngi ko try ka bala pen empat engi sa shisien ko try bo kum no ngin ya ngin em ha ka ne ka perthai ko try
bangin la ban long kisaki na gamta ka kerteng ka jongmi jisu bakodo nga duai na markata ya ka ba manang ya lamingi ko kon rat kon lakat jong ka balang ru ko trai bangin nang la ban ya saprang bangin nang la ban ya sakmat ko trai ban ya lap ya ka kerteng ka jongmi bat kham tam ko trai bangin nang la trai ban long kisaki ha ka jing im ka ba na ka singi kurkhua trai be e ling ba jong ni ka jing shakri ko pa be e bangin yo ma de ka jing kurkhu ka jongmi bamena kurkhu e engi ko trai bakan da long shisha ko trai ka ba tiang hunak mat ka khet ki jing snei ka jongmi trai nga da bu ti kurpang e ko trai nagam ta ka jing shakri ka jongi hawat ko trai ya ka jing Rai ka bangin siya ngoro ling ba ki parasam lah ki ban sarwai ka ni kapor ai bakan long ka kubor na kamta jongi ko pa bi kum no bangin ang la trai ban penlet jingmut ling ba jong ni ka singi bat kerpang e ko trai ngiwan ra ko trai lau jong shakri ba ko doru jong me ya ka ba mem la walam ko trai ha po la ka jong ko balang ko trai ha ka ni ka jaka ko trai ngan duai ko trai bai pastoin se yeng ban sam ya ka kubor ka tien ka jong me nget skem ko trai kan long shisha ka bor ka banang ai ngi ka jing thau thumai kum ki banget ko trai bangin yo mat shisha ya ka tin ka badan bor ka jong me ka tin ka ba em ko trai kan yai song sa ai ki donut ki man sim ka jongi bokom no ngin nang la ban yat saprang ha ka jing em ka jing shakri ka jongi ya ka kerteng ka ba em ka jong me long ring khat walau jong shakri jong me to nang yai pendan kam me ko trai ha ki benta baro ko trai ya ka ba me medan kam me i ko trai ha ka jing shakri ya ka ba in ai ko kunrat jisu ba kordor long ring khat ro ka ni ka sngi hi bar ko we ngi ai ti hakik sang ti bedan bor ka jong me ya ka sngi ka jing shakri ka badang sa hi bar ko we shimti ka por ko trai ngi ai ti hak iki baro ha ka kerteng jong jisu ngadwai ban ngapan ki ni baro amen. Ngi panpao ka jing songo ya Mr. Bayar Lang Warjri Court Committee balang ibalay alam ingi ka jing puli na ka ktien ka jong blay ba ka jing duai ublay nang kurku ya pi ba ka jing shakri ka jong pi ya ka kam ka jong o hagani ko porpat ngin yo sngaw no ya ka jing ruai kerpang na ka kwaya jong ka jing seng samla hadien kata nga kerpat ki ushers bakin lumi ki jing aingo but hadien balade ban lumi ki jing aingo kerpat ya temen besan jongi temen besan Dr. Laj Parlang Kaji bain sngob ha ban pengentangi ki jing aingo na kani ka pulpit bar hadin kata ngin sayo ru ya ka jing penbena Akasaperna pakin jatra Jisu ulami pat borka jing tepat ka jing Yau trai kam laban ban Angel jong u play u wan pao Yu mau kang u pen telun Gendri ka jing ya ulalau Ula chok ya kinong shu Jisu lami no na jing te Da ka bor ka jing mi pan Jing ya tulu pa la pen Jing ya bukan daka jing mi pat u Jisu bon kapok una jok tiao birthday ka lingo ya ka jing jok pa krau jing mi pat pa krau u Jisu long ka jing kermen ya ni daka jing jok pa ka jong Ninyo borha kasmi Kapurthei sa halingo pa Jisu ulami pa Yaka jing kedum u ino Kise kum jing ya uktai Ula jok tiao yaka jing ten Hakata kasmi balai Jing ya tulu pala pendem Kajing jok tiao jong utrai Jisu lami no na jing dem
Giêsu, một gặp popular dọc theo, bực thầy ca linh ngôi cả chính cho bác rào, chính mi bát bác rào của Giêsu lòng ca chính cơ men yang ni, đã ca chính cho bác ca trong u, nghìn yo bor hala kasni. Chính mi bát ca trong u Giêsu lòng ca chính cơ men yang ni, ya ki ba nghe lòng chính cơ khu, đã ca chính job trong u hi, đã ca chính nghe tu nghe bên stem, ba Giêsu u la mi pa, ki ba nghe kula stem, si khát lukin sa mi pa, Giêsu la mi no na chính te, đã ca bor ca chính mi pa, chính nhà thu nu pa la ben that's ni chính nhà u tha, đã ca chính mi pa u Giêsu, bor ca popular dọc theo, bực thầy ca linh ngôi cả chính cho bác rào, chính mi bát bác rào u Giêsu lòng ca chính cơ men yang ni, đã ca chính cho bác ca trong u, nghìn yo bor hala kasni. Tungi duai au beli ubo khpa jungi uba habneng Iwan try Jisu kunrat sa shisen par khamat ke slajat kiba khu ye ki jome banai ngu yame ablei kunrat namar ki jing e but namar ki jing isnei kiba mele tesle hello ki jing im ki jungi a try kunrat ngilong kumni kumbangilong baro kilong ki jing e ki jing isnei ki jome try kunrat akum kani ka por kani ka sngi ka bakhu bakantang e ka jome ngiwana try Jisu kunrat banduain da kejing isnei ke jome oi atrai krat ban kan mau ru ya me atrai krat namar kejing job ke jome ya ka pom kejing yap hi atrai krat akba melami pad atrai kamrat ni kesngi ban pen emingi atrai krat ki breu ki berem ke bejot ki breu ki bapop ban pen kan san ngi atrai Jisu krat ya ingu ya me ablei krat namda kejing it ba ke jome atrai krat kaba me the shlei lor kejing im kejingi bat ling ba kejing pat ke jome atrai krat ni lawan pinya suk bat me ablei krat hoi bengin yo ablei krat me don ring kat bat me try Jisu krat tu is nei tu don ring kat bengi ling ba ka ni ka por atrai krat kejing syakri kejingi kin long atrai krat ki pediang hun pedang buram hakmat ke khet kejing is nei ke jome yarab yangi ablei krat bengin pai ke khmat syami ablekran hoi ru ablekran abangin yo sngoy ke sur ke tin ke jing pen im ke jomi atrai karan no syakri ba kodor u jomi ban malam hapleng jongi atrai karan ke janmin tu is nei tu the slei mami atrai karan abu mun sim u jomi atrai karan on don ringkat bani atrai karan hoi ru ablekran abangin yo sngoy ke sur ke tin ke jing pen im ke jomi atrai karan kan long ka bor ke jing im ke jongi atrai karan ben som pen slek mami atrai karan u syakri u jomi atrai karan agni ke janmi atrai karan aben plai ke tin ke im ke jomi nyai ngu yeme atrai karan namar ke jing ruai ke bangi yo ling ba ka kwar jo ka balang atrai karan kawalong hi atrai karan ke jing alham ya ke buram ke jomi isnei atrai karan bamen don ringkat bat kiru atrai karan ha ke jing syakri ke jongki kumni atrai karan i wan atrai karan ban wan ra ikini ke jing ai kiba yo nangka kiba mi atrai karan ni jingker khu ku jome to ker khu ki pun khoi pe kan thang ki atrai karan ki long kiba bet pen pendon kam nam da ka kam ku jome sngo ka bangu ku jungi nama jome ki pan ki ni baro ha ka kerteng utrai bo unong pen im jungi Jesus Christ amen.
Beli shibun i teman besan sekretari juga balang nak bentak kita gijing penbena lembat ki ushers jong balang ki bala lumi gijing aingo badi teman besan Dr. Laj Parlang Kaji bala penggentang ki ubleun kerhu pi badi gijing syakri ke koridor ke jong pi ya ka kam ke jong o ngi pen pauru ke jing songo ke jing sngo buram ya ka kwaya juga jing seng samla jong balang ki bala ai ya ka to ke jing ruai kerpang apedeng jongi kabayalap ya ka jing mi pat ka jong utrai Jesus Christ bat ka bakren ni gimen se bagi dok not ki jongi pile pelut ka por ka bor banwan practice jing ruai hapedeng ki jing pule jong pi ki kam ki jing trai to blay na beneng un ai ka jing ker khu ya pi ki yeng ki sem ki kam ki jing trai ki jong pi ublen ker khu yengi ru lengba kajing syashkor ya kani kajing ruai kala long shisha ka khubor yangi bat mentangin sayo sngo ya ka khubor na ka khtin ka jong blay lingba kajing kren na pastori jongi i reverend pi nyauta bo nangi ngila itho i reverend pi nyauta i long way ni ki pastor rangba jong ka KGP sinat sep ngi ka jongi bara ka KGP assembly hi barok ka way ho hadu ka PCI ru i pastor pi nyauta ilalong bon senementau pastor hapo ka Maudon pastorate kabadan hapo ka Maudon district jong ka Shela Presbytery kabadan hapo ka KGP Sinat Sep ngi but pastor i ngiatip bahai ka balang lauba kidan ki para banget hang ni ki ba sa mauro ki bade na ka balang lauba i pastor i day iba pej ngi bon seneme ka balang lauba dia kerja por ila Trairu Bonsnem kumu executive secretary baradin kata kumu senior executive secretary jongka KGP Sinat Sepngi naduk Islam Arajar hadu Arajar Khatlai baradin kata kumu executive secretary badu senior ngamut banong kumu administrative secretary baradin kata kumu senior administrative secretary jongka KGP assembly hagi Islam Arajar Khatnyau hadu Arajar Arpuwei di ngaso it nakaliang jonga bat ka yeng jongi yai pastor pi nyauta namar bah ka por bangidang Tresha nong ba Delhi haka kasi jantia Christian Fellowship dei mai iba pe iba khmi ya ka kam shato iba kershaningi haki bon kiliang bon kirukom i juan visit ru nakapor sakapor bat ni sngo kemen ngi so yok man sem haba iwan tingi so kemen pastor ba mentapat pio on visit yang ikumne haka balang mauro pila juan menshwa bat piwan biang menta bat nginget ba kajingwan jong pi kan long kajing kerku ban ai ka khubor na ka ktien ka jong blay ngi priang so baru ye i konrut jong pastor bedan rengkat bat ngi bangi duai bo blay kerku kerhai ye piru i pastoru lembat ki yeng sem ki jong pi hagani ka por ngi ruai ka jing ruai ka ba prapo nyau bat hadien kani nga kerpat i reverend pi nyau ta bain sobha ban shim ka por bat ban shim kello ya ka por ban sama padeng jongi ya ka khubor na ka ktien ka jong blay kamla ka jing tep dum ban khom yu try lalait nu mau blatap ka sngi balai jing tep bayong badum kamla ban khom ki khon kin yeng hadur blay shate lahun ka jing ruai ka ba prapo nyau jing tep dum ban khum you try la la nu mau bla tem gaski balai jing tem bayong batum gam la ban khum ki khun kin yeng hadur ublay shate lahun ban ika jing yap yong salong sapau ngan ki yu habade ban boy ken mau dang ika kam utrai
lai bule nga kermen bayan mi syaklingan be Pastor London ibe lam yakni ke jeseng kita menbesan kita khot komiti balang ki para bangai bi barok kan thai bat chandang na do ki samla adu ki barang ba pesimine ke kabuman ai kuble Easter pi barok haka kerteng kajung tribe onong penim jung Jesus Christ Masuk kuman jika dia akan dikepor ban yok lat sejisen ban yadon kat bat pi kum kabalang ni maurok bat ban pediang ru iki kentien yang i jongi pastor yang bat khundut jonga ngasau tenat jika dia abang perkhat ya i pastor London sim i balong we ni pastor ke ba ngalayok ministry rangkat bat i kumbali tho ilong pastor bastan bat ro ubadon kajing long sim hakakam kajong blai ngasgo buram sikade ya kajing syakri jong i kabila ai hakabasdang ya kakam jong ka sinod kabangi ngisimti ban penyaj ban sumar ki para bangej ki samla ki badon hakanong ba dali mai lem ba yeng ba i kong radian kile tre bhai ka kam bat ka kam dali du menta kadang yaj kum ba kadai ban long bat ka jing khmit lenti jongi kum ka sinat ndai tang ka wei ka bangam patla ban pediang kalong ba ngiladon ke jing angnot ban thit jaka adalhi bat ngile lumpisa da kabalang hakari hibaro kawe tendrai hatu mentangim simyo lat ban thit yagani ke jaka namar ki jingkla jung ki jing sansar bat ki jing penbej ru ki ba khamper king na ka benta jungi kiladon ru ki jing perkhat jung ka sinot ban Bantit no ada ka flat kita ru kempat simjia kidon ki jingkla hang ni badang tai ntenga ngi scam ba kumbangi thumu ublayun sapli kalat hagawi ka sngi na ka benta kan ni ka jing thu jingi bandon ka jing mani hang ti adelhi te hakan ka por nga pan pawru ka jing so ngu khamtami posoldan balong bajung i ngali yo lat ban wan hakan ni ka balang hakan ni ka sngi ka bakarpang jongi kum ka balang hakan ni ka ri ba ka prathei baro ko wai i pastolen dan ilai khot yang ban kren hakan ni ka sngi bangala kongo banga suburam ro na ka benta ki sketri jong ka balang i bala pen bot da ka city bad rukum jo i program sketri Badi pastor ijo penken mawi nga nakapor sa kapor nakamtakan ni ka program. Bad nga da sokmen si kade nakabanta jongki namar balay ba kidon ki por ki bangalakum bakla. Deha kani ka presbytery ba lewer yato kanay nga tingala kongo tanday si tiro te kiding ekran do tang sisien tengalo kumklet no ndala day ka por da poy ka program nga sakan mau ya kata ka jing ekran tanray ngala day ru ban kongo sikiway ru tikitong kijing ja ki ba Saudia ho ka liang tanray nga suburam siga de na kabanta jong phi ka balang moro ya ka jinglong aktif jong phi ki kambara ublay nang karkho ya phi kum ka balang hi baro kawai te kan ka por nga no penslam so ngin poy no ska banta banya slok na ka kin ka jong blay ka balong ka sneaker pang jongi kum kirung ngai hi tengine phai so blay ki jing duai
nyengu ia mau blai kupa jingi bahap neng bangin yo ban syakriya ma hagan gasngi ke balong gasngi ke bakrau gasngi ke bakarpang ke balang ke jong ma hagan gari ke pertehi bar kowe ngeduai atrai kendrat ba mehi men pendap ya kan ke jing syakriya jongi da ke bor ke jong mesti makho jong ma bang ngeduai ro ba men kentha do rangading berhem ya lau jong syau la ke jong ke senturu syakri berit ujong ma kenang baki kentin baro ke ban sawah ke negapor ki long da si syaki kentin ki ba mehi makren da ke bor ba ke bakrau ke jong ma pediang ini ke jing duai ke jong syakri jong ma namang duai ke jing ke kerteng ke im ke badon bor kajong try bo no pen im jeng yu Jesus Christ nado menta badhala karta amen kebentan nagaktin kajong blay kabangakwa ban yaslok ban kren ne ka polan ka kubor ista kalong na ka gospel kajong Yohanes kanong ka ba arpho ka khot ka ba khat khandai kumto hadu kadekot ke baar pulai kani kalong ke bentang ke bangala pelej jingmut banya selok rengkat bat pi kum ke balang abang aperkat ya kani kesngi kapan kan mawe nga kitiki por ke bangadang long kena samla ngadang long aktif ha ke balang hamaukar hakum kani kesngi nado lai baje e ngire khi ne ke jingthia ban ye le chiying mani bar kalong ha ki ki por ngim pada don ki kali nge ya ki kijat nge le ye wer na mangile benta la ki jong ki dong ban ye le chau ya ki paralok kan thai ki ban ye wan sha bestri ing mani ban ai ki jingwai istam dang step ngap kum basawaje bat ngi pelong ro ya ka sunrise service ha plau yang mane ha ka por san baje kilong kita ki por ki basngo tana do kata on the day kita ki por ban wan ka good friday ke ista ngia bun kam ban ye kre ki jingruai bat kham tam ban yo ban ruai ye ki jingruai ista ha ka sunrise service ban ngasok man dang step nero bani asngo ki sur ki basngo tenat ki bawan ki ying mani ki ba per ki ba pelong ya ka sunrise service namagata ki para bangit bi kani ka jingra khe ista kalalong nadu kasngi ka banangkong nadu ki por ki ba utrai jingi Jesus ulami pat bat ngi kan mau bangi pule gaktin ka jong blai ba larkhe ista nangkong ngalaban ong da ki long kemila ne ki kan thai jong ka to kapor bat gaktin ka jong blai ke tho ba kita ki kan thai dang step prangap ke la le cholom jing tep badangi pule khamtam yo Yohanes le thu ba kita ki long kmi ke la le ha badang dum cholom jing tep bat ki kan thai ki bala le cholom jing tep le thu ba gadei ka Mary ka nong Magdala ka Mary ka kmi Jacob bat ka Salome ya kening ila ban syam ka gospel Markus ka nong ka bakhan riu ka record iwe bat ar how Lukas pat la kedau ya kini ki long kmi ki badon how lom jing tep bat kini ki ong ka tin ki jong blai ki la le dang sai berngot ba ban le chau lom jing tep kita ki long ka Mary ka nong Magdala bat ka Yona bat ka Mary ka kmi Jacob bat ka wei pat ki kan thai ki bale don lem bat ki ka jing thmo jo kini ki kan thai
bagi deban le chau tau lum jing tep wada pedeng ka step ka ba pengap lani ka por ka badang susdang bansai ka jing thu jong ki ka long ban le ya ka basa ka met ka jong trai Jesu habang ipuli ka tin ka jong bleng isyam begini ki long kmi kile thiet ki jing ubi kile thiet ki jing ubi ban le chau lum jing tep ban kelan ya kita ki jing ubi ya ka met ka basa ka jong trai Jesu lum jing tep Hendai kini ka janmit ha pedeng jong kan ka por ka jing slok jong ka long ya ka wipat ka jeseng istar ka jeseng istar ka balong ka por janmit kini ka jeseng laom bakile lum ha ka wei ka jaka ko ki ying mlaban tip ka ying jong no hendai nga su antat ka laban long ro habang ipuli ka tin ka jong blai kham tam ki kam ki apostol Mes laban ong baka ta ka jaka ka bakilaya lumlang ka day kata ka kamra ka bahaneng lani kata ka upper room. Bat ka jingeseng ka ni kapor kalong ka jingeseng ka baki parabangit ki balawan hagata ka jaka. Kinong bot ki jong tra Jesu ngisyam baki briw ki doon hapedeng ka jing syapting. Ki doon hapedeng ka jing syapting hapedeng ka jing kiyo. Namar balay ba kinong sensar jiw kilatip bagamet kayong tra Jesu kam don su haulum jing tep lan ka krem ka bagilapo ya kamet ka basa kayong tra Jesu kam don su bada bagam don su kamet habang ipuli kaktin kayong blay Kam tama ka gospel ka jong Matias kalnong ka ba arpo praga khot khatway ba khatlai hang to le tho ba ki nong sansar ki jiu kini kila ngej ba de ki senran ki jong trai Jesu ki balawan ban to no ekamet ka jong trai Jesu balabu hulum jing tep kila depen so kila pentikna Bada bangi pulih kam tame kaktin ke jong blai kita don ke jingelang kita don ke jingesela bagi kita don ru ke rukom ban perkat ban keren kam tame kitu ginong pahara kisipai ban yathu hau pai ba babon ban ong ba kide sendan ke jong Jesu ke balawan ban tu no ekamet ke jong Jesu da ka ba ai pisa ka ba he ya kitu ginong ab bakna bagin keren Hakbat kibriu bau Jesu udayu ta balawan tu no ya kamet jong dakinong daki sendan ke jong trai Jesu. Nama kata kini ki para banget kinong bot ke jong trai Jesu habagi don hakta haga kamra hagta hakata gayeng loong bagila don ke jing septing ka bakraw. Bat ke ka balale ke ilale kalong ba Kilaya khang bhai ka ying ong ka tin ka jong blai. Kilaya khang bhai ka ying khnang ba kinya dai de na kita kinong sansar ki ba thwet yaki ki ba mut ban kem yaki ki ba mut ban pensitom yaki hagata kapor. Ndre yakum kata kapor jong kajing septing kajing kiu jongki senran ke jong trai Jesu habang ipuli ke nikaktin ke jong blai ong ke nikaktin ke jong blai u Jesu lawan bad ula yeng hapdeng ula peni yaki Yala kikti bat jaga kerung bat onda bo Jesu la pau kumta bat onda bo Jesu ula peni tigidak ke bamong hagakti bat jaga taga kerung ka balasum dausum ke senran ke jong trai Jesu lani ke nongbot ke jong ke badon ka taga kamra Kilaya kemen ong kaktin ke jong blai. Kilaya kemen haba kili
yau trai bat ngai ngu yau blai baka balang kadang yai kemen hadu kan ka si ka bamenta ban kan mau ya ka jing pat ka yau trai Jesu namar amdei bangima tang ka jing kemen ngi mat ro ya ka jing job jong trai Jesu bat ka jing job jong ka balang hi barokawai namar katakon ka sngi ka bakrau ka sngi ka banyai sa kan mau kat baga balang kadang don hakan kasla jong ka kendau namar kata ki para bangit bi habau trai jong yu Yesus Kristus ulawan ban mi pawa kata ka kamra ula pelong ka jing seng lembat ki ladingin pulih kam tam maki kam ke apostol ka long ka benkong utrai Yesus ulaya seng lembat ki udang pini ai ap ha Jerusalem kenang ban penbaptis sepi dagading ka jong mensim bakhoi namar kata hagan ka pora boloi mi pau mdei tang bo usupan pau usupan i kikti usupan i kata ka krong ka balamong hendai ki para bangit bi ulai ka jingkren ulai ka jingkren ya lani ka kubar istar hagata ka janmit hagata ka kamra pdeng kita ki khun jong blai kita ki khun ki balong ki nongbot ki jong trai Jesu ki badang de ki bah ka jing sicha ki don ka jing septing ka jing sir namar kita ki nong sensar ki ba thwet ya ka jing em jong ki ba theu ban sim ban kem ban penyap ya ki hendai ai ka jingkren ya kita ki para bangai ka serman lan ka khubor ka banang kong ka bula kren hagata ka kamra wong long ka jing suk ya phi kata ka long ka khubor ka bakrau ka butra jing yu Jesus Christ ula kren hadin bola mipat na ka jing tep hadin bola mipat na ka jing yap jong ka jingyap ka jong ula keren ya kita ki para banget kelaban long lesi omdei tang ki sendan hendai ki weipat kalaban long ku masis par pongot ki don kata ka kamera ula keren ya kan ka tinurong long ka jing sok ya pi ki para banget bi kani kalong kata garu kom kublai jong ki jiu hendrai kini kiktin ki bau trai jing Jesus Kristus ula keren kata ka kamera ki don ya ka jingmut ka bajeliu haka haba ong ya ka jingsuk kamut ya ka jingsuk ka bakanda mesim lani jaga jingsuk ka bakanda blai jaga ni ka jingsuk utrai bono penim jengi Jesus men bau dang don na kani ka sla jaga khandau ula dep ai lupa lani ula dep keren lupa hap deng ki nongbot ki jong hui hi ban ikan mau kam tam ikitu kikintin ke bau trai Jesu la kren wong ya ka jingsuk ke jonga nga ino api ya ka jingsuk ke jonga nga ai api om kumbagata ka perthai ka ai nga ai mangapi wat ki khuslai na ka dono jong pi lemne wat shepting kita gelong kikintin ke bau trai Jesu ula dep kren swa baun ino ya kan ka perthai shwa baun ino ya ka ministry ka jong ka bula trei ha kan ka perthai ula dep kren ula dep penilupa ya ki para bangai ki babot yu syapang ka jingsuk ai ngu yo blai habang perkhat ya kan ka jingkren ka jong trai Jesu hapdeng ka jing septi hapdeng ka jing kiong long ka jing sok ya pi badai kan ka kubor kan ka balong ka bor ka ikhtiar ka bakrau ya ka balang ka jong trai Jesu
Ngikan mau pengi pulai ke kam ke apostol. Kadno bagi apostol ke jong trai Jesu. Haba kila trai ya ke kam ke jong. Kila lej ban ya lap ke leng ke jaka. Kila dia ban sya sitom. Kila dia ban sya jenjar. Kila dia ban sya ke jing yap. Kila dia ban sya ke jing sya bom ke jing satit. Kila dia ban sya set ke along ke patok. Hendai ki para bangit bihid. Ngiay ngu yoblay bagan ka kubor. Kalong ka kubor ka bakraw. Ya ki senran ke jong try Jesu. Wadlaw Jesu la keu no isalaw jong pawab neng. Hendai ki la trey ya kani ka kam. Da kani ka bor. Hagabaw try Jesu on long ka jing suk yapi. Ki para bangit bihid Jesu sim la perkat. Ya gajing Jesu sim perki ya gajing mot ki senran hendai ai gajing kublai ya ki kon ya ki kum laki kon wai kublai kum ya ki laki jong ki paralok wai kublai ya ki kum kita ki para ki ba i ki jong Kisendran da sisa habangi perkat ikisni ki bakado ke jong tra Jesu habalatian bisari utra Jesu ban ken mau ki jingle jong ki ngilaban ong bagi sendran ke jong tra Jesu kila phel hagatu kapor kila phel hagatu kapor kila phet jngai nau Jesu badon lelei Eki bala len kam tamu Petrus ula len yau try jong iu Jesus Christ. Habangi perkat ye kini ke long ba ki senran ke jong Jesu bon kila phel. Hendai ki para bangit bihid utra Jesu sembakla naga bentah jongki. Sembakla naga bentah jongki. Ulawan syaki bat uai haki yaga jingsok uai haki yaga jingsok kajing yap kajong tribe unong penim jong iujis ke salo gading pna kawan lam yaga jing penyesok hapdeng jong hapdeng jong blay pada pedeng jong ki briu barok ki badon nekan ka pertai upol da sisa haga siti jong usigi nongrum kal nong ka basan ka dukhat ka bakhat wei ukren sapangan ka jing sogong namar kata lapan kesan yang ida ka jing ngidon ka jing sog badu blay daut rai jong yu Jesus Christ Namar kata utra jing Jesus nado bodang dona kene ka pertai ulai lami ki sendan ke jung halolum badulai ke jing hikaya ki wong ya ki tukiktin ya ki sendan ke jung tra jing Jesus sok ki ba penyesok nabaun khot ya ki khonu bulai sok ki ba penyesok nabaun khot ya ki khonu bulai Ki para bangit bi habang persang pan mudor ya kani kajing kren kajong Jesu. Ngalaban ong bagabalang Kristan si teluk ka pertai kalong kabalang kabasok kabasyong-sok. Ngim Diyos ngaw bagabalang Kristan kalaban ya letma. Hendai wada pedeng kijing jenjar pedeng kijing pedeng kijing ele. Hendai kalong pat kabalang kabasok. Ki para bangit bihid na magata tungin kan mawi kani kajing sisa. Try Jesu lakren ya kani. Daga jing sokya. Hagisi ke ban kong lan ya katu kajing seng Easter. Ke ban nengkong. Long kajing sok ya pi. But hagajing ya lenti jong kabalang desi. Hagi niki por. Hagi por. Ngi ihi desi sakit don ki jingkela.
Kidon ki jinge per. Hendai ki para bangit bi kene ka kubor ka jong trai Jisu pat wat la kidon ki jinge per. Hendai ngi long ka wei haga jing sok haga jing sakri yau trai bo nong pedim jeng yu Jesus Christ. Namar kata ki para bangit bi ngi aingu yo blai nama kene ka kubor Easter ka bakrau. Ka bo trai Jisu. Ula ai halaka jong kapalang. Kawai pat kau kubor, kau bau try Jisu Ukraine na kaniga jeseng. Ukraine kumni wong. Kumbau pau la pa yanga ngaru nga pa yapi. Kata galong ka kubor ka arpat. Kau bau try Jisu Ukraine yala ke jong kisendan ke jo kumbau pau la pa yanga. Ngaru ngapa ya pi ki para mengibing kene kalong de sisa ka kubur ka bakrau ka jong trai jong Jesus namar dei ha kene ka jeseng balathong ye kisendan ke jong Jisu ki apostol ha bulathong yakine ki apostol ong kene ka thin ka jong blai ulak pha ki ban long kinong pla ban long kinong pen priang ya ka gospel jong ka jing penim kabau blai ula ai u Jisu long ba kumbau blai ula pha yo Jisu sika perthai ban pen bena ya ka gospel bat ban le ya ki kam ki baba kum taru blai uthong baru jit ya ki apostol bagin le ya ka ju ka kam baru Jisu swa baun kiu shalau jong pa ubah beneng ulong ya ki senran jongu namar kata ken to ki da lej mapi sa kapertai to pelong senran ni ki benriu baro to da penbaptis ki ha ka kerteng pa bat ka jong khun bat ka jong mensim bakhoi namar kata ki para bangit bi ngi pulero naganikaktin ka jong blai ha Yohanes kalnong bakhat new kad khot ka bakhat phra ka ong kumta ngaru ngalapha yaki sakaperthai kumba lapha yanga sakaperthai kumta ngaru ngalapha yaki sakaperthai Yohanes khanyo khat phra kini ka hukum kalong yaki sendan baro haki por baro lani kalaban ong haki generation baro bat ngengu ki para bangai bi baya kini ka gospel ka jong trai Jisu ya kini ka gospel kabau blai ai leng bau trai jeng Jesus Christ kim sim lakut haki saukan ro jaga Jerusalem hendai leng ba kini ki apostol ka gospel ka jong trai Jisu kalayai peteng kalayai pur kalayai yo jaka haki jaka ki baper juga Asia Minor ngengu khamtam mengikin mau yau tau sol juga Tarsus hadin bolayo ban mat ya ka jingbi pat ka jong trai Jisu hakata galenti cha Damascus ulalong tau way na ki apostol banya lap ya ka gospel ka jong Jisu ban long missionary cha ki jaka bagi balang ki baper ban seng ki balang hakita ki jaka ki baper Asia Minor wada pdeng ki jing ale
bau dai ban sha ka jing im jo handai namar kan ka tin ka bau tra Jesu ula kren na ka to ka jeseng istar ka ba jan mit ha ka to ka yeng ka lolong ka bor om tang isenran kiba don na ka to ka por ha ka to ka kamera ka ba neng handai ka lolong ka bor yo apostol Paul ha ka ti Damascus ka lolong ka bor ya ka balang kami na ruwels ban wan che ka ngari ka ba ka jongi ki para bangai bi ki log ki tin ki bakrau ki bakhodor ki bangi dei ban perkhat ki bangi dei ban mudur jeliu ba ye ki tin ki bau trai Jesu ulakren ki para bangai bi abang perkhat ye gini ki jingkren ki jung trai Jesu u Jesu ndei tang bukren habang ipuli kan kaktin ka jong play ong kan kaktin ka jong play u Jesu la persat halor jong ki senran badul ay ki yo men sem ba khoi dong bediang yo men sem ba khoi bediang yo men sem ba khoi ya ka bau la kular mensua ha ka bau ong ngaru ngam duai hukpa baun ai happy ya wei pat unong patgen baun yo ai sta lem bat phi halakarta yonis khat sau khan riu habau Jesu loong nga pha phi unum pha klem dapan kop haki da kai ikhtiar nenda da kabor jong men sim khoi ban lap ya ka gospel ka jong pa bahan reng kolong ka jing ai ka bakor or ka jong trai Jesu ila ka jong senran badai ka ni kabor ba kelalong ki bala penkhar sin yaki habang ipuli khamtam ya gospel ka jong Yones kalnong ka balai ge de khot ka balai ka basan ngi ihang to ya ka jingkhar sin ani ka ta ka bagi ong born again ki para bang bi ngilaban ong banum laban yo ya ka ta ka jingkhar sin lam dala persat yang abade pi daga bor ka jong men sim bakhoi namar kata utrai bu no prim jong Jesus Christ haswa bu bagini ki apostol kin leit sa ministry ka bu utrai Jesu la ino hapneng jong ki ulai yaki ka bor bat kili opdiang yo men sim bakhoi namaru Paul wong ndai lada unono udon umen simakhoi utaken unlong ujong ki para bangai bi degen ne ka jingok pediang yo men simakhoi hagabo Jesu wong to pediang yo men simakhoi ke ka belajar ke sendan ka jong tra Jesu hadin kata ka Pentecost sipos ngi hadin ka jing kiu no ka jong tra Jesu shalau jong pau bahabneng ke ka belajar ka tin ka jong blai bingi pule hagi kam ki apostol ka nong ka bahar ka khadi we du sau ngi semang to ndai tambah kelio pediang ndai la pendap yaki daga bor ka jong men sem bakhoi la pendap ki da gabor ka jong men sem bakhoi badai ha ka por ki para bangai pi ondala pendap ki da gabor ka jong men sem bakhoi ngiken mau khamtam ya ka jing lap ka jong Petrus boleh lap da gabor ba ka bakrau hado balai hajar ke men sem ki bakodor kila pediang yau Jesu kum nong penem unong seuspa uba men ha ki por ki balalej no dai ki neken ki bala perta ki bong sanar pna
sanar pnayo tra Yesu ndai aingo ki para bangit bi hadin bau blai utra jeng Yesus ula pendap ya kesendan daga bor ka jong mensim bakoj laong bau Petrus ulai lap daga bor ulai lap daga bor ka jong mensim bakoj ki para bangit bi namar kata habangi perkat ya kan ka jeng sisya ngidai ban sautho ngi ki Kristan ngidai ban sautho bangimdai ban hun ban yop diang yo mensim bakoj lande ngimdai ban saun tam bangilong ki dukot jong kabalang ndai ngidai ban kan mau ya ke jing keren ke jong Yesu hagabong to pediang yo mensim bakoj ban yo pediang yo mensim bakoj kam dei kai ka bangila ban le ndai tang ka wei ka bangila ban le pagata galong ke jing tuai habangi pule ki kam ke apostol ongak tin ka jong blai bagini ke senran ke jong tra Yesu habagi do nagata ka kamra ka baneng ongak tin ka jong blai kine kilayaine daga wei ka jing bo daga jing tuai badai ka ne ken ki para bangej ka bolong ka bor ka bom ju sajab yala ka jong ka balang ka bau tra Yesu ula seng ula penyang ha ken ki lom ki bei ke jong i ka khubor ka bau tra Yesu keren ka khubor ka basau ka bau tra Yesu ukuran pat siapang kajing map ikipop. Kajing map ikipop. Yesu ang yakipop jongno ro bapimap lamap yakipop jongno ro bapibat labat yaki. Kata galong ka kubor ka jong tra Yesu. Kata galong ka jing keren ka jong Yesu. Yala ka jong kisanran hagata ka kamra ka bagyadon hagata ka jing sengista. Sachi sin nganong daki pop jongno yaki pop jongno ro. Bapimap lamap yaki pop jongno ro bapibat labat yaki Yesu hadin baula ai hakisendan ya mensim bakoj ula ai ro haki ya kabor dan ya ikhtiar bakila ban penbana ya ka jing map ya ki pop ki para bangit bi abang perkhat ya kene ka khot kene ka tin ka bu Yesu lakren kalong de sisa ka bajuat hadu kata ban sotho ya ka jing mayan jongka namara bang perkhat ku mu breu om don unu breu ubala ban penbana ya ka jing map no ya ki pop jongno Ndai day tang blay. Day tang try banu nong panim jong yu Jesus Christ. Ubala ban map ikipop jongno. Ndai ki para bangit bi utra Yesu. Wai kat ya kene ka kicar bangila ban map ikipop jongno. Ban ngilaro ban ma ban bat ya ka pop jongno. Kata galong kabau tra Yesu keren yala ke jong ki sendan ndai kom ki Kristan ngilong tang kita ki ambassador ki jong ngilong tang ki ambassador ki jong tra Yesu
ya ka bangila ban syam ki korin ka bar kalnong ka basan ka khot ka bar pho hendrai lengba ka jing alam ka jong men sim khoi lengba ka je pediang yo men sim khoi utrai jisu ulai ka ni ikhtiar ulai ka ni ka bor hakabau ong ngila ban ong ya uno ubreu bai ki pop jung ulamap berkata kalong namar ka jingyap ukris halor ka ding pna ladau no unge jau kris bat ukla ka bamot ong utrai jisu pidon ka bor ka ikhtiar ban pen bena ya ka jingmap jau nong pop ndai ki para bengit pi lada kala ka bamot bat bom simlange ya ka kerteng ka jong tra jing Jesus kumta ngila ban pen bena ngila ban pentip yau tau brio baya ka pop jong om sim lamap bat ki para bangej bi bingi pulai kan ka tin ka jong blai kham tama ka gospel ka jong Matias kalnong bakhan riu ka de khot ka bakhat khandai kumjo kalnong ka bakhat pra ka de khot ka bakhat pra kat khandai ngin sem hang tu bautra jong Jesus Christ ulai ka ni ka bor ka balang baro ulai kene ka bor haga balang baro khamtam hagi nongelam jaga balang ki para bangit bihit na makata aingo yoblay dang mentan ngiyos ngaw ke jing panbna ban pelong ke jing sing ilap ke jing sing ilap kalong ban yalap ikimen sim ki bakodor ki balate lakom de ki bor jaga pop ban king kela ka bamod bakin yo ban play lo ke jong ki pop bat baga balang kan yo ban map no ki pop ki jong ki namar kata ki para bangit bi ngai ngu habang ikan mau ya kan ni si ka bakrao ka sngi jo ka jing job thiao ka jong tra jong i Jesus haga bo ulami pau ki babon ki jaka handai kan ka jing bi pau jong u kalong ka kamera bad abola don kan ka kamera ula pelong ka jing seng bad kan ka jing seng ula kren adu south lige ke bakrao ki baga balang ka em baga em hadu manta namaru kris uem hapo janga tu blain kerko lengba kini ke jeslok ki bala kren na pedeng jeng plot na ka benta ka puram ka jung amen ini doai ka jingu baga jingiro kalong tang ya me atrai jesu bi ubame malapan pawe ka bor ka bapla ya ka perthei bar ka wei bat ya ka kerteng ka jome ngiai kren ngiai lap ngiai kan mau bat ngiai ngeu kan mau I jame ko jesu bi trai kan dat ngi pen kan mau ya ki tin ki jong me ki mamala kren dia lo ki jong ki sendan men ba maladon rengkat lembat ki ta ka kamera ka baneng hapdeng ka jing septing hapdeng ka jing kiu jong ki handai melapen kemen ya ki daga bor ba ka bakrao ka jong me ko trai ba pha ai boring I habangin mi no nagani ka ying ka bakantang ka ying ha ka bang yo banya te banya slok para bangit nginumi thli nginumi suda ko trai bi ndengin mi rengkat bat ki jing perkhat ki bakhya kumno bangin kan mau ya ki kentin ke jong me ko trai jisubi ki bambala kren ya la ki jong ki bangai ki jong me mala kren ya la ki jong ki nong bot ki jong me ngilong de sisa ki nong bot ki jong me ngilong de sisa ki balangai ki bala plai me ya rapat trai kan dat bangin ala ban trai ka kam ka jong me de ka bor ba ka bakrau ka jong me ko trai baba
pangaduai ru khamtam yangi kum ki parabangit baro ki badon hakan ka jing sakri bangin yong ki bri ki biyai duai ki biyai syarai kenang bangin yopat ban diang sajisin ya ka jing trai ka bapla ka jong mansim bakhoi kum bagi sendan ka jong trai jisu haba kile i yo jisu kile yo bor kile yo ka revival ka bakrao ai ngu ya metrai jisu bi Babalawan banjingo ega balang ke jom hait gilum ke jengi. Lembaga revival hagis nem ke ba per bad ngimla ban kled ega snem marjan rew ke bangli I dalogi jengi khmat ko trai gandat. Namar kata ai bor banginam kled tigini ke jing ja baro. Kini baro kilab ja. Dai bangila terang ngila sliang ngila duai ngila kerpat badi rap atrai kandat bagan digajing em kan yai sta kan yai ne kum kita kisndan ki jong trai jisu ki badon ka kamra kila yai ne ha gajing duai ai boring iru trai kandat bangin yai duai nge kerpat diga kerteng ka em ka jong ma namar klem gajing duai klem gajing kerko trai kandat namar kata sibon ki jing duai sibon ki jing kerko Irap angin mat ya kecah aga jing im ka jing ka baman kasni pediang ni ka jing duai ke beri usakri jema nama ka duai da ka jing et ka teng ka ba im ka badan bor ka jing trai jing Jesus Christ nada mentahal karta amen. Ngi penpau ko jing songo I pastor jongi Reverend P Nyauta I balai ka tu ka kubor hagane ka sngi Easter ka sngi ka jing mi pat jong trai Jesus Christ ka jing Shem ka jing kendu trai Jesus bat ki senran jong o haga kamra ka bahaneng bat ki tu ki sautuli ki kubor ki baula kreni ki ubleun kur khuingi leng bagani ko kubor kan long ka jing penremen semingi khamtam habangi kum ka balang Gia trei ya commission hagi jaka gi ba per ublin kur khui phiru pastor pinang yo ka met ka bakot ka bakhya pinang la ban sakri bon snem ublin kur khui ka yeng ka sem ka jong phiru te ublin kur khuru ye kini ka bala ai ka jing sakri nongelam jing ruai temen besan WM Ramsdam organist Mrs Aibiang Meka Karsano lembat kini ki parlok samla ki ba pai ki ba khmi ya kani ka camera ban penmi ya ka YouTube channel jong ka balang lembat ki ba pai ya ka sound bat ki bai ubleun kur khu ya ka jing sakri ka ba koridor ka jong pi ngan ong si kan tien ru ikini ki sentiu ki tenat ha ki jing seng kena menemit ngawan peniang kali yang ni ki syong hadun lamit peni tenat ki mani bat ki peni tenat ling bagi ki sentiu piatip manu kita ki bedon hang ni te ubleun kur khu pi ai ke jing sakri ko koridor ke jong pi o ngine penwai no ya ka nika jing seng ke jongi da ka bangi ruai lang ke jing ruai ka ba prapo kandai barhadin ke nika jing ruai sa sisien nga kerpa di pastor jongi Reverend P Nyauta ba in sngau bha ban saplat yangi da ka jing kerku penwai haleluya haleluya laki jing yaro penjam shau blay da ka jing kemen ya jing job ba pelatam ba uta belasyak hauding barhapok kendau la betep Jesus Christ us im ke buram ulami pat na jing tep ke jing ruai ke ba prapo kendai Hallelujah, hallelujah. Lagi jing ya roh penjam syaublay daga jing komen ya jing jom bapel latam ba utab la syahaudi but hapoken dolap dem Jesus Christ us im kapuram ulami panajing tem Praise lami
Bát cùng so linh không Jong ki rêu khôi ba rô par Akabu rom anda un wan Kumba o hila gular Digi sembo siar ka jing on In sa pernai lem da sem Da jing put ba jam ka tu rai kin sa mi Lôi na jing tem Hallelujah, hallelujah Buram ya ublay hakli Hallelujah, you know ben him Da jing jobu lami Hallelujah, ya umen sim dongin dem da ai ngolun Hallelujah, ya lai ngon batang uway shabam jukun Tong ini wai no. Haga bawai no jogan nega jing syakri ka bangilayo lembaga nega janmit hapo nega jing ka bagantang e ka joma. To pelain no ingin nang ni de jing kerku ka joma. Haga jing ai e ka badap kerhai ka jong trayu nong penim jeng Jesus Christ. Ka jing it ba ka jong blayuk pa panapom jukut. Lembaga jeslok ka batyang ka bapansat bor ka jong mensim khoj. To kinelai ke balong wei ulai. Kini ai don kat lem balaga jong ka balang ka jong ma hagane ka jaka. Lemba kirungai kiri khoj ki ba syakri ki ba ro ki ba penkrau ka kerteng ka jong ma. Ki ba don ha ka negari ba keleng ka perthai satlak. Nado menta ba sudu ki ba bom jukutru. Amen.